Kakunhun jong ka Maitshaphrang movement balalam khamat da uba Michael Siem kala Dawa na ka sarkar jala ban Ithuh no ya ka Phan Nonglait kum ka Riewshlur bat ka Nongyale na ka banta ka jaj ban Rieu hi barok away la ban ka daw ba ka Phan Nonglait ka di ka way ni ki Rieu kan thai ban ningkong ka baladan bentalang ha ka jing yakun ban yo ya ka jinglai duit haringkat us iem tirat sing kania kunhun kala ong bakla de ka por ya ka sarkar jala ban Ithuh no ya kani ka Rieu kraw jong ka jaj ban Rieu kum ki way pat ki Rieu kraw ka jala bat ban pelong no ya ka Rieu trik uno pra kum ka sngi Phan Nonglait man lau snem Ulo ong ruba ka Phan Nonglait kalong ka nuksa ban ai mensim ya ka jaj ban Rieu berit pat bat na kalyang jong kani ka kunhun kala ai da ka jingtho sha ka sarkar jala bat kumjo na kalyang MLA ka North Shillong uba adil bot nong rumru ula yai but dien ya kani The Anglo-Khasi War between 1929 and 1933 was part of the independence struggle. Tikani kalong shwa jongka sipoi mituni ngatrai sipoi mituni kita beri praspasan pol intai nai sanpun that began with Siem Tirot Singh's attack on the British garrison for disobeying the orders of Tirot Singh Siem and his Darbar to stop the road construction through the Khasi Hills for violating the agreement. Phan Nonglait is definitely among the unsung heroes who played a crucial role in India's freedom movement. As the first female fighter who assisted Tirot Singh Siem and his warriors. She is considered the first woman freedom fighter who countered the British forces with tactical inputs and guerrilla tactics, according to Ratan Bhattacharjee. The war that Tirot Singh Siem led against the British was more of a war of swords and arrows versus guns. Phan Nonglait's role in the freedom struggle is no less than the Rani Lakshmi Bai of Jhansi. Masukamen ba kumakakanhon kiyo ya ka ban budin kamtam habade ban dawa ng sarkar makamlo bade ban Ithuh ya ka way na prengki riwele ko way na prengki kanthai mo kilong kami we ko na kipor ki British period hakaji ki na ka banta ko British namta po jelam chunga mujisen sha jong British jing sha nyan bin ke jing sha le bin ke jing sha thombor jing sha bat bor jong ki long kami mlei tang po ka lima jong ka nongklau handre ke dei ka state di prokoi po ka rikasi jantia te dia lor tak nongrin ko bangi ke dei ka banta ka kamram ke dei ti per ka jing kli jongi kom ki long din mangin bodien khamtam ka chat bundu ko bi Ithuh ye ta ki riwele kita ki riwe khon kita ki badon kita kemensim mane khon na kabanta ban pene ya ta borom ban pene ru ya ta jinglong ko macam beri ini ban Ithuh karpang ban idawaru na kareng ka sarkar bakan Ithuh no mardor khamtam ha ban Ithuh ya ni ka wei na prengka nongile ka Phan Nonglait kum ko wei ka freedom fighter kum ba ki wei ru klayo ya ni ka Ithuh ani ka status ko ba na kaleng jongar ko memberi ngai keren ba i ba sanbor honorable minister jongka asan culture mulai keren badi na budin pamiru ila simkhya pangitskan makani rukan dono aprengka karwan no ta banta ban urlok kawani i ni kasngi ba kawai na prengki longkme jong jat bri ujongi kanyo ya ka status kum ka freedom fighter